Ha ka por ba khlad ka Belinda te, ïa baroh saw ngut ïa rah ïa ka synduk jong ka. Tang ba peit mynta pat u Friday. Kam long ka jingjynjar em. Tip shuh kan long kumno lada ïap sa mano mano ne. Ki khubor ka Batesi TV. Man u snem da ki lak bun kiba kwah ban pyndep ïa ka MBBS, hynrei khyndiat eh kiba pass. Ka admission ka la plie ha Emmanuel Coaching Academy. Lada phi join mynta phin ïoh eh ïa ki kot bad ki e-materials, kin don ruh ki mock test ban pynkhreh ïa phi na ka bynta ka NEET. U President ka Seng Kur Thabah, Seng Kmie, u Bah Nantes Roy Thabah, ha ka 30 tarik u Jymmang 2026 u la pynshai ba ka Kur Thabah kam don satia ka jingïateh kur bad kano kano ka kur hapoh ka Bri u Hynñiewtrep. Haba ai jingpynshai halor kane, u Bah Nantes u la ong, hadien ba la don ki jait kiba kam kur ïa ki jait Thabah ha lynti ha syngkien, ka Seng Kur ka la kyntu ba kin wan pynshai da ka lynti kaba dei, hynrei ym don satia mano mano ruh ba wan pynshai kat haduh ba ka Seng Kur Thabah ka la hap ban lum da ka jingïalang ki longkñi ki longsan jong ka kur kiba la kynjoh 60 haduh 90 snem ka rta ha ka 26 tarik u Nailar 2025 ha ka nongbah Shillong ban ïathir ïatai sani halor kane ka kam. U la ong ba ynda la tih bniah ïa ka tynrai bad ïa ka thymmei bad ynda la ïatai sani bin pa bin ïa kane ka mat, la sngewthuh ba kam don kano kano ka khana pateng kaba ïathuh shaphang ka jingïadei kur bad kiwei pat ki jait. U la ong shuh shuh ba ka Kur Thabah kam don jingtip ei ei ruh em shaphang kita ki jait kiba kam kur ïa ki Thabah, la ki mih na ka kpoh jong no, shano ki phet shnong, kaei ka daw ba ka jah noh ka kyrteng Thabah bad balei ym ju don shuh ka jingïatip lada ki dei shi kur. Haba pynshai shuh shuh, u Bah Nantes u la ong ba wat ha ka shongkha shongman na pdeng kita ki jait kiba kam kur ïa ki Thabah, la lap ba ki la don ka jingïashongkha para ma ki ruh bad kane ka paw ba kim ïatip ei ei ba ki ïalong shi kur. Namar kata, da kawei ka jingmut, ka lympung ki longkñi ka la shim ïa ka rai ba ka Kur Thabah kan neh kan sah beit tang kum ka Kur Thabah hi bad kan ym leit tuklar da lei lei ruh ïa kiwei pat ki kur ki jait, wat la lehse ki don kiba kam ba ki dang don ka jingïadei kur. Kane ka janmiet ka dei kaba ngi kum ka Kur Thabah ngi leh pynbeit ba ngi ai ka press release na ka bynta ka jingtip jong ka bun balang bad khamtam eh ïa kito kiba kam kur ïa ngi ka Thabah. Ngan shu pynshai khyndiat. Ki la don bun ki jait kiba ym shym lah ban jer kyrteng, mut hangne ym shym lah ban jer kyrteng, kiba kam ïa lade ba ki dei, ba ki ruh ki don ka jingïadei kur bad ngi Thabah. Bad kane ka jingkam ka la ïaid la bun bun snem, la bun bun thaw snem, pateng la pateng. Bad ka la wanrah ïa ka jingsahdung, ka jingbymshai, bad ka jingeh ïa ngi kum ka Kur Thabah na ka bynta kita kiba kam ba ki dei kur bad ngi. Kynthup naduh na East Khasi Hills shaduh sha Khap Garo sha West Khasi Hills. Bad ki la don ha la ki jong jong ki dong ki shnong kiba kam kumta. Ngi kum ka kur ngi la pyrkhat ki lad ka lynti kumno ban leh kane. Te lyngba ki jingïaid bad ki jingtyllun jong ki snem, ym shym lah ban solve ïa kane ka problem. Ym shym lah ruh ban leh ei ei ïa ka. Ha kaba haduh ka Kur Thabah jong ngi ka la lum noh da ka jingïalang kaba kyrpang jong ki longkñi ki jong ngi. Longkñi ki jong ngi kiba hapoh jong ka Kur Thabah. Bad ba ngi la ïoh ban pynlong ïa ka ha u bnai October jong u snem 2025. Bad ka jingmih na kata jong ka jingrai jong kata ka Synjuk, ngi la sngewdei ban wan ha kane ka por. Te khnang ba kan slem, ngan pule noh ïa kane ka jingthoh. Namar kane ka jingthoh, kane ka Synjuk jong ki rangbah, jong ki longkñi ki jong ngi, ki la shaniah ha ka Executive Committee ban pynbit pynbiang ïa ka jingthoh sha ba ngin wan hangne. Bad ka Executive Committee ka la pass ïa kane ka jingthoh khnang ban ïa ban pynbna mynta ka sngi. Te khnang ba kan long kaba bit kaba biang, ngan pule ïa ka kumba ka long, bad ngan pule kham suki khyndiat. Ha ka Executive Committee ban pynbit pynbiang ïa ka jingthoh shaba ngin wan hangne. Bad ka Executive Committee ka la pass ïa kane ka jingthoh khnang ban ïa ban pynbna mynta ka sngi. Te khnang ba kan long kaba bit kaba biang, ngan pule ïa ka kumba ka long, bad ngan pule kham suki khyndiat. Ka kur Thabah ka dei kawei na pdeng ki jait Khasi kiba la rim bha. Bad ka long kawei na ki kur kiba la heh la san ha kane ka ri Khasi. Namar ba ngim da don ïa ka jingthoh jingtar kum ka kur, ngim da tip ka tyllong thymmei ne ka tynrai jong ka. Balei ba kane ka kyrteng Thabah ka wan mih pyrthei? Ngim shym don ruh ïa ki khana pateng ïa kata ka ïawbei jong ka, ïa ka ïawbei jong kata, jong ka kur. Kaba ngi tip baroh ki long ha ka jait Thabah. Ka dei ba ka jait Thabah ka dei na Sohiong bad Sapra bad Khri sha baroh ka ri Khasi Jaiñtia. Lyngba kita ki sap poh, poh Ïawmen, poh Ïawjah, poh Ïawhiar bad ka Shiliang Blei. Kumba ka long mynta, ka kur Thabah la nang roi nang par. Kumta ka seng kur Thabah, seng kmie, mynha ka 35/2025, oh, 35/2026. Mynta ka 35/2026 ka la pynbna paidbah na ka bynta ka jingtip lang baroh ba nyngkong ka kur Thabah kam shym don kano kano ka jingïateh kur bad no bad no bad kiwei pat ki jait. Kaba ar, ka kur Thabah ka don ka seng kaba tip kum ka seng kur Thabah, seng kmie, kaba peit bad sumar na ka bynta ka bha ka miat jong ka kur Thabah bad ka seng, bad la seng ka naduh ka snem 1998. Ki la don ki jait kiba la kam kur ïa ki Thabah ha lynti ha syngkien. Ka kur Thabah ka la sngew khia ïa kane bad ka la kyntu ïa ki ba kin wan pynshai namar ba ka jingkhang ka plie na ka bynta kum kita ba kin wan ban ïakynduh ïa ka kur Thabah da ka lynti kaba dei. Bad ïa kane la leh naduh ba la seng ïa ka kur Thabah, kata ka mut naduh u snem 1998. Hynrei ym don kawei ruh ka jait kaba leh kumta. Namar ba ym shym don mano mano ba wan ban pynshai haduh mynta, ka seng kur Thabah ka la lum da ka jingïalang jong ki longkñi, ki longsan jong ka kur ha ka 26 tarik u August, Nga bakla mynne, 2 August 2025. Ha Shillong Club, Shillong. Ha kaba ïa la poi naduh ki longïing kiba 60 snem haduh kiba 900 snem ka rta. Ïa kane ka komiti la jer kyrteng da ka lympung kyrpang i Longkñi Kur Thabah. San. Ha kaba ïadei bad kane la ïa wad bniah ïa ka tynrai, ka thymmei bad hadien ba la ïatai sani bha ïa kane ka mat, la sngewthuh ba kam don kano kano ka khana pateng kaba ïathuh shaphang ka jingïadei kur bad kiwei ki jait. Bracket 1, ka kur Thabah kam don jingtip ei ei ruh em shaphang kita ki jait kiba kam kur ïa ki Thabah, ki pait na kano, ki pait na ka kpoh jong no, shano ki phet shnong, kaei ka daw ba ka jah noh ka kyrteng Thabah, bad balei ym ju don shuh ka jingtip lada ki dei shi kur. Kaba ar bracket, ka shongkha shongman hapdeng kita ki jait kiba kam kur ïa ki Thabah la lap ba la don ka jingïashongkha para ma ki ruh. Kane ka paw ba kim ïa tip ei ei ba ki long shi kur. Halor kitei ki mat da kawei ka jingmut, ka lympung ki longkñi ka la shim ïa ka rai kumne harum. A, ka kur Thabah kan neh kan sah beit tang kum ka kur Thabah hi. B, ka kur Thabah kan ym leit ïatuklar da lei lei ruh ïa kiwei pat ki kur ki jait. Wat la lehse don kiba kam ba ki ïadei kur, ba ki ïadei kur. C, kita ki kur lada don kiba sngewdei bad kam ba ki ïadei kur bad ki Thabah, kin hap ban pynkylla noh sha ka jait Thabah, lym kumta yn ym lah ban pdiang sha ka kur Thabah. Ka kur Thabah kan neh kan sah beit kum ka kur Thabah, kumba la thoh shai ha ka riti pynïaid kam ka jong ka Constitution, ba haba ong Thabah ka mut tang Thabah bad ïa kito kiba ai lyngdoh Thabah. La rai ruh ba ban pynskhem ïa kane da kaba pynbna paidbah lyngba ki lad pathai khubor. Kata ka dei ka rai kaba ka seng kur Thabah dep ban rai hadien ba la pyrkhat sani ba ïa kane, hynrei ngi lah ba ka constitution jong ngi ka la kham rim, ngi lah ban pynbha hadien habud ïa ka constitution ba lada don kiei kiei kiba thymmai kiba ka kur ka sngewdei, ka lah ban pynrung thymmai ha ka constitution. Namar ngi, ngi wan mynta ban pynrung paidbah halor ka nongrim jong ka constitution jong ngi ka kur Thabah. Ki kur kiba kam ba ki dei ki kur Thabah. Ngim don jingthoh, ngim don jingtip. Khamtam eh ka kur Thabah jong ngi kam don jingtip ïa kata. Ngan shu pynshai ïa phi ba ngi la pyrshang, ngi lad ka lynti kumno ban wanrah ïa kata ka jingsngewthuh, ban tip bha ïoh don kano kano shisha kaba long tynrai bad ka jingshisha. Ngi la pyrshang ban pynbna paidbah lem bad ki lad pathai khubor ba kin wan shakhmat ban batai ïa ngi, ban pynshai ïa ngi shaphang kata ka jingtei. Ngi la thaw ka sub committee kaba ki khot ka search committee ban leh ïa kata, ban khot ïa ki, ba ngi ong ngi shu ap khmih lynti beit, ka la slem palat na ka kam. Shu ap khmih lynti beit ïa ka jingwan pynshai jong ki, namar ba ngi te ngim tip ei ei. Hynrei namar ba ngi ngim dei kiba kam, ngi dei ma ki kiba kam, dei hok ïa ki ba kin wan. Hynrei haduh mynta ym dang wan. Kaei kata ka kur lehse kaba kam phi dang don? Ki bun, kiba, ki la bun palat kiba kam. Kiba ngim shym don ka jingthoh jingkar kaba shai kaba biang. Te phi ong mano da sngewthuh bha to? Kane hashwa ba ngin frame ïa ka constitution, ngi la pyrkhat sani namar ki don kine kiba shu ai tang lyngngoh. Katba ha ka jingshisha ki dei ki thabah. Katba ngin sngewthuh ki dei ki thabah. Hynrei ki long ki bat ïa kata ka kam lyngdoh sohiong. Lehse ka lah ban long dei na ka jingsngewburom ba ki dei ba ki tang ha ïing ki long lyngdoh sohiong. Ïa ai kiba ïing trai ïa ai lyngdoh ha jaka pynai thabah. Namar ba kane ka kur jong ngi ka dei ka kur thabah, ka dei kaba pat ïa ka jinglong lyngdoh ïa ka hima lyngdoh ship sohiong. Bad ym don da uwei pat u kur uba lah ban long lyngdoh ïa ka hima lyngdoh sohiong, dei tang u thabah. Na kata imat ka daw ki sa pynlong ki bynai lyngdoh. Hynrei ïa kata ruh ngin sa nang pynphai hadien. Kumno phi sngewdei ban ai beit lyngdoh thabah? Long kynpaw beit. Kumba ka long mynta ngi pat pynkylla ïa ka constitution. Ngi la ïa rai ïa ka por ba ngi shna ïa ka constitution. Lyngdoh thabah. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in. Bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.